Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Presiden Gajaintia National Council sengkemi uba sambor mi lingdo hau kurwo belapha askilap thai khubor hakash tarik nailar aja pun riau ulapan pau ya kajing sosi halo kajing syali donbor bat siapan ibor kinong song ka ilaka sutka bat snong rem hakalai pau tarik naitung aja pun riau shisngi shwa ka public hearing ulai thu bakum kinong yalam kaseng kili ban aimen sie mi kipat ba handai anda poy hakash nong umpleng kila syak hang lenti hakipulet lakum bali ikli no bat kinong pentriam bat kamru yo u ya kinong yalam bat yakin rengut kidkhot panalo kata lakano bagi pulik labom latiet ya kidkhot jong kaseng Shushu ulo ongru bakalong kabas ngusi baksokar kahapon wan rak kerpang dagi pulit na rilom garo ban kami kinong yalam bagi dekhot ke GNC bat ban thomboru ya kipat ba ka ilaka nong kli bat ka ilaka setengah union nong yalam kaseng ulakan thoru baka ai ka baja ka ilaka nong kli hakalai pho bakalai phui tarik naitung aja pun rio kapen pausai ka jinglong jong sarkar jela hakadur jong koroi kapar kakani ya kajak po jong kinong song snong bat kapenya pat ya para ya kisnong bat ki ilaka ngalo katau ba sambor mi ulakan thoru yak sarkar da ka paong babalai ka sarkar ka pha bom phatit ya ki papersya ka public hearing ka Sri Simen kat ba ka khan VIP pat ya ki pakersyan nakaliang kejonga kumu presiden jong ka Jaintia National Council da kemensem ka ba sngosi da kemensem ka badap da ka jing sngo yamram ngawan hakmat jong phi kinong song snong jong ka bri uhnyo trap bat kham tam ya kinong song snong jong ka Jaintia ka ba ik ke jongi ban ithu shphi ban pen pau shphi ki pai ba ka ka bala jia yang i kinong ilam jong ka JNC haden bangi layo i bala don ka jing pen ibor ba ka jing sha thombor jong ki riu pai ba nadu kinong song snong jong ka snong rim bat kinong song snong jong ka ilaka sutengah ngi na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata kalong ban aibor ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi ki basha thombor ngilami na po cleariat ban lek cha kita ki jaka ban ai mensim ya kini ki prado ki prasnam ki jongi henry kumba yu tudong beseng habangi poi ha ka snong simen mah ka bangi khat ka umplang ki polis kila cross yangi da ki kali ki jong ki kumba kila ya kumba kila kumba ngidai kita kila no lane ngidai ki nong pentrim habaki pulit kila ker sodong ya ke kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yengaru kumu presiden bat yu general secretary ya u hadun riumut ki dekhot ki jong kaseng kila syakem bat kila bom kila atit lati ya kine ki dekhot ke jongi ngidap da kejing sngo si banyo i ya kene kejing long agresif jong ki polis Meghalaya ki bom ken snapshot yang i kum kinong ilam seng balang bat kila kem yang i kum ba kem le no ka henry ka bapen sngo si shushu yang i ba ka sarkar jela ka haban wanra kerpang ya kita ki polis na do na po Garo Hills ban kem yang i kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kini kinong song snong jong ka ilaka nongkle bat jong ka ilaka sutengah habang ka baja ka to ka sngi yo i ba ki pulit jong ka distrik ke jongi kilong tangkum kita kinong pen i ba unu ude uta usambor menu badai kita kinong ilam jong ka JNC bat kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat ba kila phongma selede bat ngi penrem jur ya kane ka jingle jong ka police department ki balayo bor na kita ki bahalor na markat kum habangi persyang banikran bat kini ki pulit balai pikem yengi halor kano konong rim pikem yengi ki shuong be yengi ngim tip henrengi layo bor na ki bahalor shushu habangi pet ya ka ka bajia hapo ka ilka nong khle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong kane ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki baju rep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong song snong jong ka ilka nong khle bat ki wepat ki ilka ki bodon ya ki jaka ki jong ki hapo uni ulum serman bat om tang kata milio iru ba ka sarkar kala penpai kala penpra ya ka jingye daya pedeng ki arteli ki ilka bat kala pen miru ya ka jingye khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki ilka kabade ka ilka sutengah bat ka ilka nongkhle
Kene ke sarkar jela ke jongi habangi pet ya ke bakal le kam don shu ya ke jing le rain. Lene kam don shu ya kata ke jing yetip lem. Haba kene ke sarkar kala le ki kam thombor ki jongka. Lengba ke police department bar kita ki mafia. Om shu habari henry kene ke sarkar kala le kene ki kam habashit habarang. Nilai i hadukat no ke jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ke sirisimen bar kenihi ke penisai bagani ke sarkar jongi kamde ke sarkar ke bapet ya baro arliang henry kede ke sarkar ke banok siliang ngikwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister obadan buram jongi usar Preston Tensong ngilayo i ba ula kran na kilat pathai kubor ke ba ong ba om tang kinong persya ki badon henry ki don ru ki ba kersyan ya ka Sri Simen ha kata kasla ka ba ar ke jongu henry ke ba ngikwa ban bu jingkeli ya u home minister jongi kalong ba halor kanu ka kendon ba ula pha kem ba upha detain yengi kinong ilam ke JNC na ka benta ban simbenta hagane ka public hearing bat balai ke sarkar jela ka ha ban pha kerpang ya ki pulit napok Garo Hills ban kem yengi kinong ilam ke JNC bat balai ke sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kersyan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lene ya kata ka jing ka jing yeda ka bakerpang bar ka jing treatment ka bakerpang ya kine ki bakersyan mano ba ai bor ki mafia ka Sri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par po ka snong ka thain ka jongi po ka district ka jongi niyo i ba kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya ka jing pen bha pen miat pen ban kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong ya ne usurok ba ka jing kili klong mano ba ai bor ya kine ki mafia ban klong ya ne usurok bat ngile i ba ka jing klong ya ne usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile i ru ba wat ki ba armet ru kimla ban poi suk poi sain cha hospital haka jaka bakin yo ban le suk ki hab ban wanra kali da ki be pat ka kali ban poi spo ki hospital keni hi ka long ka ka bamla ban pediang barka jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister bodan buram jongi usar Preston Tensong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kene ka Sri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban le ka public hearing barka sarkar kam dan kam ban pensyai yengi halor kene namar ngingi tip syai bade UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo jain cahilu masnya bahalang dahar de kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yengi kiba persya ya ke public hearing bat ngilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban le ka public hearing jong ka Sri Simen ban kersyan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba 1000 8000 shikli da kane ka da kine ki agent ngila ban ong jong ka Sri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ka jingkeli ke bangi kwa ban bu ya ka district administration ya ka state government as a whole ka senjam ke bak sarkar kan shim halor kene ka jing pendon kam jong ka Sri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ke jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing thmu jong ka NPP ka bayalam ya ka sarkar kene ke parti ke kwa kang ban ke maispa nambo Jaintia Hills bat penklaim ya ke parti jongka bat kam selia shu wat ban thom da ke bor tang ban ke maispa bat kene ke sarkar kam de ban klet balada upai ba uyelong kawe kam don jing yengi bengin penklem bat ya ke sarkar ngilayo i ke jing je haki we ki state jong ke India ke jongi bat syaki we pat kiri le dangi don ya ke jing eteli
Bat ke khubor ke bangi kwa ban pha sya ki MLA ki MDC jong ke rilum jantia. Balai pilong tang kinyang ko ngu jong kene ke sarkar ke bala elam da ke NPP. Pikhen koridor ya ke parti ke jong pi. Ban yengi upai ba ubala pengkub bor ye pi ban longkum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat. Bat hakajing sngotu ke jonga kumunong elam jong ke JNC baka daw ke ba pelong. Ya kini kinong mikmat ki jongi bakin nom ken snap yengi ki ken bangi de baki ken bet baki nong jantia ki de ki briu ki babet pisa. Lene bangi bet ya kata kasbai ke rupa. Pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap syato. Nama randa lapoi ke election ngin sa aya ki da ke pisa bat kin saklet ya kini ki ai baro. Ba ke khubor ke basyang ku ban pha sya ke sarkar ba upai ba ulak ban klet ya kene ke ke bala ngila syakmat ha kene ke public hearing ba pila kem yengi pila pensengap jare ke sur ke jongi pila yurot yengi upai ba ulak ban klet hendre ke JNC dalele kanum la ban klet ya ke ba ke sarkar kala le ben le kho yengi bat ngi kum ke JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ke ba kene ke sarkar kala le don bor yengi kum kinong song snong jong ke Rijantia bat khamtam jong ke East Jantia Hill district. Bat kene ke jingle jong ke sarkar jela kamde shutang ke kam thombor. Handai kene ke jingle jong ke sarkar jela kala pengkhen ya ke riti terekam jong ke ri India ke jongi leneng la ban ong ya ke constitution jong ke ri India. But ngikwa ruban ong sya ke sarkar bangila yoi ya kirkom terekam jong kene ke sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ke bor ke jongka ban yuroj ya ke hok jong pai ba handrengi kum ke JNC nginum sengap jar ngin setu kilat kilenti kumno bangin ye khun kumno bangin ye ksat yaksar na ke benta ke hok ke jongi ha ngi yoi ba kilat don ke kubor ke bami syakilat pathai kubor ke baong ba yaj bet ke public hearing jong ke Shri Simen Henry ke JNC hi kamla ban priang ya kene ke jingkam ba ke public hearing kalong ke bayaj bet nama tang kinong kersyan ki badon ha kene ke public hearing yingi kinong persya ngila syak yuroj bat ni kum ke JNC ngimshim ba ke bajia ke de ke jing syak rem ke jongi lene jong ki nong song snong ki ba persya ya kene ke Shri Simen Henry ngishim ya kene ke jingle jong ke sarkar ke de ke jing yuroj bat ke jing pensengap jar jubor ya ke hok bat ya ke sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syakrem ke de ke jing kutno jong ke jing ile Henry ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat ikipai ba bat ikiwepat ke seng bahalang kane de ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kene ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kene ke sarkar ngila tip ba kumno kene ke sarkar ke terekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensengeu ban dawa ya ke hok ke jongi bat kipai ba kimde ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penperai kene ke jingi teli apa dengan ke JNC bat kiwe ki seng bahalang apa dengan ke JNC bat ke ilka setengah bat kinong song snong jang ke ilka nong klik ngingi keren da ke basyai banginum song klikti nginom kan randin kata pidang lek ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ke mensem ke jongi kadang rehem bat dalele pinumla ban pensengap jar bat pinumla ban pelip ya kene ke ding ke bala me haka donut haka mensem ke jongi kum ki sipai jong ke JNC bat kum kinong ilam jong ke JNC da kene ke kubor na kuat ban pha sepi kinong song snong jong ke briu nyutre ba pimde banduk mensem ke JNC kan yang scam habaro kini kisngi ki banangwan bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalay pher ka bernihat batho du wai ka don ha Meghalaya hendai ka bernihat batho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendai lapya alyang du pu du sam chungki jela house name ar prasaw ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha kamat
Henry ya ka kubo jo ka jing shisha bon sin la klet but shim la ban pin pau. Nama ime de la slem de la don hi jaga san pho kumbangi kinong shong iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam. Hindi ban ong ba kal air ka one week tang na Assam ye tang na Meghalaya. Kalong hap reng mo ba hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border. Ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na padeng gani 8.9 square kilometer ta hap hapo Ripoi district ha Meghalaya kat balai point khat lai square kilometer ka basa ka hap hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ikamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon manla ka por ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange Kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka border Assam kajing per jong kal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba Kepolisian tak kadang baik sisin baki ladon ki factory mo ya katangin laban lenre ban ang hadu bakan dakta hadu kata-kata kumba kimi dia long ngitengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an mentri rang ba ka chila ong bo la tho shu mentri rang ba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka ba yat kam sange haupu Assam Henry ban ong ba Bernie hat Meghalaya ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo